Khubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kawe ka Nongthoh Khubor jongkari Palestine na Gaza ka Fatima Hasana arpasan snam karta kala Khlad no na ka Jingther Namding ki Israel ya ki yingsa jongka. Kani ka Nongthoh Khubor kala yene aka kam bane jering dore ki jingjia sha thombor de ki Namding ka Israel mentala kumba khat prabnai. Wala hapding ki jingma handai ka Fatima ka yene be nya ka kam bane tho shaphang ki jingjia katkum ka jingsham jongka katip bala banwan ja ki jingma ya ka handai ka yene ban pinbana ya kini ki jingjia ki bashir khei shaka berthei dangshan kani ka samla kala pelat ya ka post ha ki rinsan social media dak baong lada ka yap ka kwa ba ka jingyap jongka ka berthei baro ka wei kan bana ka jingklat jongka kala wan ja ha sngi balang hak ba ka Israel kala ther namding ya ka yingsa jongka hathan shathi jongka Gaza hashwa ba kani ka samla kani tho ka Fatima bat ki shiphongut ki bahiyeng jongka bakenthup ya ka henman jongka Kabadang armet kila Khlad hakani ke jingja. Kumba katu kani por hachwa baka Fatima kan Khlad kala yo Khubor ba an pen iya ka film halor ke jing jongka ha Gaza ha ka French Independent Film Festival ha ubnai jimang kabala sha jit ru ban pen iya ha ka 78 Cannes Film Festival. Katkum ke jing pen bena katnat ka kot ka khya jongka Gaza kumba san phui hajar ngut ki men sim brio kila yap nadu bala sedang ka thama ha ka nyo tarik urisau arja arpulai kenthop ya ki kenthei bat ki khna hadin bala pulam no ka jingate kular sange yasiat ha ubnai leber ka Israel kala sedang ban siat namding biang ha ka ba ha ka sngi tho diang kila don kumba lai phongut ki brio ki bala yap